U Syiem barim ka Hima Mylliem u Pa'im Lebarius Manik Syiem u la ong ba ki bor synshar ka Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, ki la kheiñdew thala ba ki leh bymman ïa ka hok ka riti kaba la pyndep da ka Hima Sohra ha ka Longsyiem Mynsiem. Ïa kane u Pa'im u la kren ha ka sngi ba pynkhuid ïa ka met ba sah jong ka Syiem Sad Ïatimai Syiem hadien 32 snem kynthih. U Pa'im u la ong ba kita ki bor synshar ha ka jaka ban pynskhem ïa ka riti ka dustur ba la buh, hynrei kim shym la leh kumta bad ki la pynkulmar pynban da kaba ïathuh ba dang don sa uwei u ban long Syiem ha kaba ka dorbar hima ka riti ka dustur ka hima kam shah da lei lei. U la ong ba wat u nongjop thma na shiliang duriaw uba la jop thma ïa ka ri Khasi da u kuli da ka wait ka stieh uba la synshar la jan dap spah snem ha ka ri Khasi, ym shym la pynduh ïa kata ka thang Syiem ha ka Hima Sohra, hynrei u la buh record pynban kumno ban pyndep ïa ka thang Syiem ha ka Hima Sohra. Shuh shuh u Pa'im Lebarius u la ong ba u ban stad u burom ïa ka jingstad bad um shym la pynduh ïa kawei ka saiñ dorbar u Khasi naduh ka dorbar ïing, dorbar kur, dorbar shnong, dorbar raid ne ka dorbar hima. U nongwei shi sngi uba jop thma ruh u buh record ïa kata, hynrei balei pat kine kiba dei ki khun ki ksiew jong u Hynñiewtrep Hynñiewskum ba shong ha ka jaka jong ka aiñ ki leh lyndet ïa kata. U la ong ba balei ki kren pynban ïa ka election, balei ki kren ban pynshit ban pynpra, ka long kaba sang ho ban thom ïa ka riti, ka long kaba ma namar ba ha ka riti dustur sdien ka long briew, sdien ka jinglong kyrpang jong ka jaitbynriew. Jingleh bymman jong kita ki bor synshar ha kaba ïa ka hok ka riti ba la pyndep hok ïa ka Hima Sohra ha ka Longsyiem Mynsiem. Hynrei ïa kata ka bynta la kheiñdew thala ïa ka. Ka pyrthei ka mariang baroh ïa ka sakhi. Ma nga bad ma phi na kawei ka kur sha kawei ka kur ngi ïa burom markylliang ïa kano ma kano ka bynta kaba kata ka kur ka pyndep. Ngi ïa snoh kti, ngi ïa stien lang, ngi ïa teh soh lang da u thri bad u tluh ban ïa pyndep ïa ka niam kaba kano ma kano ka kur ka pyndep. Khlem da kheiñ ïa kano kawei ka bynta, hynrei ka kheiñ beit ha ka nongrim ka long kur ka long kha, ka long kha ka long man, kaba teh song ïa ka jaitbynriew jong ngi, kaba katkum ka hok ka riti ka dustur. Synshar ba kane ka pyrthei mynta ka ong kita ki imperialist rule, kita ki nongsynshar ba don bor. Hynrei hangne ha Hima Sohra ka shai kdar, namar uba stad u burom ïa ka jingstad, u buh pynban ïa ka record, la ki dur ki dar ki don pynban ba u ïasngewbha lang ha ka thang Syiem jong Hima Sohra. Ba kita ki record ki don shai kdar. Ngi don ha ka ktien ka thylliej ba ngi ïathuh khana pateng la pateng. Lyngba ki jingkhana kiba khraw kiba tri, lyngba ki lehniam jong u Mawshuit bad kumta ter ter. Uba dei da ka dak thoh u buh da ka jingthoh pynleng. Ngi practice naduh mynta sdang pyrthei, ngi practice haduh mynta. Ba u nongwei shi sngi ba la jop thma ïa ngi, u buh record ïa kata. Balei ke kine kita kiba ngi ong kita kiba dei ki khun ki ksiew jong u Hynñiewtrep Hynñiewskum kiba shong ha kita ki jaka jong ka aiñ, balei khlak sngi pynban kumne ki lyndet ïa kata? Balei ki kren pynban ïa ka election, balei ki kren kyndang da kumwei pat ban pynshit ban pynpra? Hei, sang ho ban thom ïa ka riti, ka long ba ma. Namar ha ka riti ka dustur sdien ka long bynriew, sdien the very identity jong ka jaitbynriew jong ngi. Ba kita kiba dei ban bat ha ka aiñ, katto ngi leit ki sngap maiman, ki pynbaïong, ki pynkulmar da kiwei pat ki bynta, kiba wanrah pynban da kaba ïathuh ïa ngi ba dang don sa uwei uba ka hima, ka dorbar hima, ka riti ka dustur ha ka Hima Sohra kam shah da lei lei. Namar ban shim ïa ka Longsyiem Mynsiem ha ka Hima Sohra u dei na ka bynta na ka ïing syiem, na ka kur syiem, na ka kpoh kaba dei, ba u dei thik ruh u ban dang bat ïa ka niam ka rukom katkum ba la seng la buh u longshuwa manshuwa. Ki sei pynban da u briew. Ki ong, haba ngi ïohsngew na ka jingkren jong ki, uba u tning u tynrai hangne ha Sohra ruh ym don shuh. Bad ha kajuh ka por la 100 snem ki la shong ki la sah sha Hima Nongkhlaw, ha kaba ka kmie rat kmie tymmen jong ki ka la bud noh ïa la u lok ba long u pastor ban shong ban sah pat sha kata ka jaka. Ngim kheiñ da u thala, ngim ñiew beiñ ñiew kor ïa ki. Hynrei ha kaba ïadei khop bad ka long syiem man syiem, mai pap ym long ban pynkhleh namar kam shah ka hok ka riti, ka riti dustur. Ngi ïakren ïa ka hok, ïa ka ktien hok ka ktien sot. Haba ngi phai sha ka ktien hok ka ktien sot, katai ka ktien hok ka ktien sot kan long kaba sang kaba ma. Lada ma phi kiba khraw, ma phi ki myntri, ma phi ki khun ki hajar, ma phi ki nongsynshar ïa ka Hima Sohra, phi pynkheiñ ïa kata. Hynrei kita ki bor synshar ha ka jaka pynskhem ïa ki riti ki dustur kumba la buh. Hynrei kim shym leh kumta. Peit kein, wat u nongjop thma na shiliang duriaw, uba la jop thma ïa ngi da kuli da ka wait ka stieh, u la synshar jan dap spah snem ha kine ki ri India jong ngi. Hynrei peit kein, uba stad u burom ïa ka jingstad. Bad um shym pynduh, um shym kyndang ïa kawei ruh ka saiñ dorbar jong khun Khasi, naduh ka dorbar ïing, ka dorbar kur, ka dorbar shnong, ka dorbar raid, ka dorbar jngai. Um shym kyndang ruh ïa ka niam ka rukom. Hynrei u sngap ha la ka jong ka jingïalap kaba pher pher. Bad kaba kongsan tam eh, peit ha Hima Sohra. Um shym pynduh ïa kata ka thang syiem Hima Sohra. Hynrei kaba u leh, u record pynban kumno la pyndep ïa ka thang syiem ha Hima Sohra. Ryngkat da lei lei ngin ym ailad ïa u tluh u thri ba teh song ïa ngi. Kin ot kin ot kumba leh ïa ka Dingïei ba ki la pynngat shisien hangtei ha Lumdiengjeng. Ka pap bad ka sang jong ka Dingïei ka la jah. U Blei u la wan phai biang pat sha u bynriew ha ki dak ki shin. Mynta ban lait na kane ka pap ka sang, ban lait na kane ka thukbor, ka ïubor ka thombor. Ïeng rangbah u briew ap jutang U Blei. Ka kyntien phareng, ka kyntien nongwei ka ong, God help those who help themselves. Ka kyntien ba janai jong u longkmie u longkpa jong ngi ka long ïeng rangbah u briew ap jutang U Blei. Lada u briew u shu shong matlah matphong ha dpei.